hak kebenar kong ngapan pau kejing senguk ke bakrau yau Blei belong prim no sus pa bi jongi ujis Kris putrai balap la yang i hakani ka por sesen pan bangindan hakani ka ying ka pengentang ka jong trai ban pelong ya kani ka online service kenang bangila ban ya connect lane ban ya kenduk lengkat ki para ki jongi ki benar ki sem ki jongki ke bangim semlaya ban pelong ki Jingiaseng mental labuan tali ki benai na ka menta kani ka lockdown ngai khublei ya phi ki para mai be ki benan haking ki sem ki jong phi to blei ni ban kyrkhu na ka bantai jong phi phinyo ki met ki phat ki bakoi ki bakhia ki basat ki bakhlain bat kumju phila ban ya salang rakat lembat ngi hakane ka jing sakri ka jing mane yau try na ki sem ki jong phi bat ngai khublei ru na ka bantai ki khon samla jong ka balang ki bala 3 minute ki batoi sitam ban pelong ya kane ka jing yasang online service ka bajam kenang bangila ban sakri yau try hakisngi ki por ka jing im ka jongi Tesiwa bangini yo abania sdang no ikajing sakri kajongi Jingrwai semen sem ka ba pra phawai bat dalakut kane ka Jingrwai nga sobha ban khat yu sakri jong trai iba o Dkhar ban sobha ban wan sakhaman ban pule na ka tien ka ba khoi ka jong Blei ban pat ban kantang kane ka jing sakri ha utrai kum sim jong atu shat men ha ka burom jong utrai ngayon Shongwan jong haki daki ba isakay ulapa gospel bakut haka jing shai ka ba pernai ba jing shisha kanang jong ram hallelujah ram hallelujah Kajing shisha kanang jong Ngayon Jingwan bakraw jong buha ka boru mensi Kyrkhu jong bu kaleng kitay duwan bat kiyadem Tang stape shiteng sinya ki duwai ki apan yashem Kaski jong kanang jan ram hallelujah ram hallelujah ram hallelujah kajing shisha kanang jan Duwai jingjap katu utrai ulaput himenta kamaham kayit kido nut bakin long baklem topya kumensim jong na tupin kloy kuki jat instead kampa ban put you play pan nang jong Hallelujah, ram hallelujah, ram hallelujah, Blei jongi unang jong, lajing ekidon hakmat bajing ya leruki babu. Ngitip scam jing shai gospel kan job pat ken hun kan nang bun Wow try hi ulak ya la ka ki ban job nong shu Pula jan hi ban wan no ram hallelujah Ram hallelujah, ram hallelujah, Blei jongi unang jong, Bujisu mula shaya haloding na mar jongi,
Pynthorumkhah jong upin kalaman sim jongi mangirungin siya ngilap banpelat imen simbapni kadbang utray unang jom Ram hallelujah Ram hallelujah Ram hallelujah Blei Un unang Shongwan yo Nongialam ke Jingrwai ke sdang juga ni ke Jingsikri jung yo try ngan yo Nongpule na ke jung Blei na ki light li ki benta jong ke ni ke tin ko khu ke jung try ka banengkong Nongpule na ki sam ka ba Pynthorumkhah kad khot ka ba nyu tin jung try ka ong utray ulong ka bor ba ka sti jonga kadonut jonga kala shania hu te la yarap yanga namar kata kadonut jonga ka kemen sikade e bat talaga Jingrwai ngan yaro yau in pai pan naga kita proverb kalanong ka balai kadkhot ka basan bat ka ban riu tungej hau try talaga donut baro but what shania halaga jong ga jing sempang halaga lenti baro tu fly u te un penbej ya ki lenti ya jongmi bat ka bentang ka balai ka Nongpule ka long naka kitab syaki Hebrew kalenong ka bakat we ka dekhot ka ban riu Henry klem ka jingej omla ban pensubhai u namar ka dei yau ta bawan hajan Blei ban ngej baudon bad baulong ba ainong ya kita ki bawat yau ila pule na ka kitin ka bakhu jong try entangin pai shau try ki jong duai tunya duai au Blei buk pa jing ba beneng iwan mana ingu imi hagani ka por memela aingi kini ka lat menginyo ban syakri me ken try ji subokador watla ngimyo bani syakri lang kum ki parabangej baro haga yeng ka bagantang ga jomi nrei lang ba jong kani ka channel ken try ji subokador ngiyo ban pen kraw me man mane yemi man yaro yemi manai ka burom yemi ya ngo ime try bi me play yengi yegani ka lat ken try haga ba lang ba jong ni jing syakri ngej scam kanlong ga jing kyrkhu ken try nagabenta jong baro ki prabangej man nagabenta jong baro ru itu ki mensim ki bogodor ki bio sngew wa try bi lang ba jong kani ka jing pensawa ken try bi ka tin ka jomi ngi scam ken try bi me menorengkat ye kani ki jing syakri ka jongi nadu ka basdang adu ka bakut ka jong ka ken try bo me men yo Nongialam ken try ki benta baro lagalong ki Jingrwai lagalong ki Jingrwai mat habang yo sngew ru ya ka tien ba khoi ka jomi lamba jong syakri jomi ken try aya try ji subokador bakan long a try bi ka pen scam shu ya ka ta ka jinget ka jongi ken try kumbang ila yo ya ka ban yo sngow na ka tien ka jomi ken try ba Blei bokador mami melong ka sti mami kalong ka bor ka jongi mami melong ka jingyada ka jongi mara try ji subokador mami melong ru Blei ken try bi balong a try ji subokador ba aya try bi ingi kita ka jinget bangilaban ngej ami ken try bi bangilaban syania ami try ki por baro pedeng jing im try ki mangi kendu atry ji subokador ka malagasni ai borengi bangin nomlen yami ndre bangin longin try kita ki bayai ne scam ami ki bawad ka khmat ka jomi ken try ji subokador ingi scam ken try ji subokador ba mami man yo Nongialam yingi bangin yo ban ya ka lenti ka jomi langi haban yai lang ba jing khoram jong jing im lamba jong jing jin jar lamba try ki jing do ki jing kredo lamba ki jing pang ki jing stom ba lamba ki jing jia baro ki jing im nreya try ji subokador
long mami ka sti long me ka jingyada ka jongi nang ba try habang ya kita baro ngin la kin try bi ban yeng hadu ka bakut jong ka jingim ka jongi kin try balong a try kita ka badap a try bi da ka bor ka jongi da ka jinget ka bas kem ka mela ai ni tu aya try bi bagini ka jing sakri ka badang sa jisin pat ngapen gentang ki ki jongi ku try mami man yo ban ya lam a try bi nang ba ka long ka jing kyrkhu na ka benta jongi baro a try ki prabangit mana ka benta jong baro a try ki ban yo ngau lamba jong kani ka channel kin try bi ya ka ba nagaliang jong ka balang kin try ngi layo ban khre ya si me ka burom ka jingero baro pat sa jisin kin try ngapen gentang ki sakri aga ka teng jomi aga teng maron bor ka jong try no pnim jong Jesus Christ ngi duwai ngi pan mentas ki bom jukuru amen. Kawai pat ka amat Jingrwai ka pangikwa ban ya duwai hen ka por kan long nak banta baro ki to ki men siem ki bakodor ki balayo ya kan ka jingpang khlam COVID-19 kin duwai nak banta jongki ba Blei Un isn ya ki un kyrkhu ya ki un pen lai no ya ki nak ka jingpang ban nak ka jing sitam ha ka jur ka por ngi duwai nak banta ki to ki Nongkren ki badan hakmat ki balong ki front line workers kum ki doktor ki nurse nang ta ki health workers baro bu Blei Un kyrkhu nak banta jongki bakin light nak ni jingpang COVID-19 tongi duwai lang nak banta ki papang bat ki sitam bat kum ju nak banta ki nong sumar mo Blei Un kyrkhu un riun sumar nak banta jongki au blei bat upa pe jongi ba pnang utrai ki men sim jongi ngiwan kin ko pa han ka possession bandam ki jat ki ba khut ki jome ngiwan kin ko pa ban aingu ya me namar ba melong blei jongi bakrau bor bat badan bor trai ngiwan ha ka por ban ya thu hakmat jome nak banta ki men sim ki ba ko do ko trai ki bala ya mat ya ki jingpang COVID-19 ko trai ba men kyrkhu nak banta jongki men sta ya ki men isna ya ki atrai men pelai no ya ki nak ki jingpang bat nak jing sistem ki tip ko try bahame umdan ki ek bomla hame kalong ka bala sudah ko try batu kyrkhu nak banta jongki atry batu ya rap ki ko ran baki nang yo borno ko try khang baki la ban mane ban sakri ban ya ro ban pkrau ki tang ka jome kan ran ngi duwai nak banta ki nong try atry ki ba sumar ya ki ki papang bat ki jik ki papang bat ki ba sitam kum ya ki doktor ki nurse bat barok ki health workers ki badan hakmat atry ban ya sumar nak banta jongi nak banta jongki atry ki badan peng ki jingpang bat ki jing sitam kyrkhu nak banta jongki
yaki namar gitip bagani ke jingpang kalong ke bama ke basir khai ke bayapit hadu kata try to pelai no yaki la gani ke jingpang ber ke jing stam kanam la bane don bar bane try klik ko kan bar kin laj atai hab gani ke jing bakin ya kan du ke bama na ke sni ki khon ki jong me ko try kin laj gani ke jingpang bar ke jing sitam kan ko kan ingu idam mi pan ban khat par ke tengu Jesus Christ bo try mentai si bam jukut halakata amen ngile sngo bala pule na tian ke bakhoi ke jong blei u blei ni ban kyrkhu na panta kini ki khubor ki bangli sngo bo sa ki jong try ula pule bat u blei ni ban kyrkhu na panta jong phi ba phila pule ke tian ke jong blei na karsan ya phi na ai bor ya phi ba phila ban sa ki khamha yo try bat hasiwa bangi sngo ya ki khubor na ke tian ke jong blei lambai pastor be jongi I pastor barwell Kharsati nga sopha ban khot yakini ki khon samna jong ka balang bagi sopha ban ai ka jingrwai ka kyrpang ka jong ki bat ha ka juk ka por Nongialam ya ki jing ai ngu ki jing kan sio nak banta ka kam ka jong try Jing it jong me bom la ba dai Jing it jong me ka ba phla Jing it jong me yang me shayap ha lord ding na ban sat khut keep up jong na snam jong me ka pili yana ngam la siêu kelyang yo jing le ha jong me day na ma me yana me shayap ya la di Laki jing khom chong ka bo bi wan man bil la yang ngang it's cam bum is slow jing prata chong nga ya me nga ya me nga ya me len pi jong nga ba man ka por ha teng nga klen ban pa sha me ha teng nga klen ki jing kyrkhu jong me na tram haba yo kum ba kwa na so di tang ma nga bala in rei me ba yang ngam la siêu kelyang yo jing le pa jong me day na ma me ya nga me shayap ya la di Laki jing khom chong ka bo bi wan man bil la yang ngang it's cam bum is slow jing prata chong nga ya me nga ya me nga ya me try nga ya me Ai ngai ya me try nga ya me ngam la siêu kelyang ya jing le ba jong me day na ma me ya nga me shayap ya la di ngam la siêu kelyang ya jing le ba jong me day na ma me ya nga
yak nyaladi Naki jingkong trong kapo Vì quân man bilat yanga Ngangit scam bamisko Jing perta jongha Rait yamin Tangin ya pengetang no yakini kijing aing hakmat utrai. Au blei berkupa beja jongi babnang utrai kimen sim jongi ngidap de songu ka bakrau ya meken kupa namar mel kyrkhu yangi atrai. Mel kyrkhu yangi mel ayangi kimet kipat ki bakoi ki bakhia ki basat ki baklan mel pendap yangi ya kapam kadi ka kup sambat ki panta bor ka jing im ko konrat. Konrat khandiat iwan ban ai se kapla jing kan sio. Idu duwai ngi pen kentang yaki katang ka jome kin kupa. To ai balamba kini kijing ai kibarit kibangil ai sekapla jingkan show atrai kin roi kin ban phakar hai kin khok ti ki baklan bor ba ki badon bor ki jome ya rap atrai yakini ki anjing ai atrai bangin yo ban pantalon sekakam ka bakrau ka jome yo ban kring ki ban sim ki bakodor ban pan phai ki hima ka bakhoi ki jome kin kupa ngingu idam ngi pan ban khat karpat kini baro akateng no pani sus pa bi jongi Jesus Christ trai mentas ki bom jukut halakata amen. Te kapor barok ke badangsa hagani kapor ngan IT hai pastor pi jongi I pastor Barwell Kharsati ban sim ya kapanta ban pandap ya kapanta badangsa jong ka jing sakri jongi hagani kapor Kajing ai ku blei kalong na kapanta jong pi barok ke bio snow bat ki bapeng yang nak khubor ni ka por ka bamanta bat kajing ai ku blei ka kyrpang kalong ye pi ki pramit ki be jong ka balang ka jong blei hang na Pynthorumkhrah ki bala penlong ya kane kajing sakri yo blei hakabakum kane ka por ka bamanta hakaban penpoi segelong ying kalong sam ki pramit barok bat ka benta ka bangai kwa bani phai ni ka tin ka jong blei ka de na ka kitab ki kam ki apostol kal nong ka bar phnyo ka kitab ki kam ki apostol ka de ka kitab ka ba pen kan mau yangi hakapor ka ba ujisu ukiu no shabaneng na ka perthai ka pen kan mau ro ingi ya ka jingkular ka ba ujisu kular yo men sem ba kho jong blei ya ka bola pha hagi bangai ka kitab ki kam ki apostol ka pen kan mau ro ingi shaphang wei ubriu ba khrau shakri jong blei man ba umpat shmelong ubala priang ba blanget yu jisu udai nong pen sitom ben ya ka balang uba ka kerteng ka jungu ka bangi tip hadin ku mu pol kumno ba kendo yu jisu bat kumno ba jisu pen kala ya ka jing im ka jungu badu kalalong missionary ba khrau jong ka balang ka banang kong kani kaktin ka jong blei ha ka kitab ki kam ka apostol ka lanong ka bar phnyo ka yitu ingi kham tam kadi ka por hakaba la jan kut haka jing trei ka jong apostol Paul kum sakri jong blei hakaba ula sa kem ba sa pen sitom benno nakadaw jong ka jing plai yu jisu ban ka jing yalap yu jisu haki chaka ke bubon jong ka to ka por kadi ka por ka ba mo sdang ya ka jing yat nanti ban mi ban le cherom haka por ka bala kem yu kum nong yalap ya ka tin ka jong blei badai kata ka ba penlong kani ka lenong ka ba arpinyo kay tu ingi tang sapang ka jingi day jong ka jingyat anti apostol Paul ha ka ba ulet sharom bat kumno ba kendo ya ka jing ka jingyat anti ka jing pat leng para bang pet ya kata kam day tang ba day tang ka history handray ka day ru ka jing hikai ka ba kongsan na ka banta jong ikum ke bangai ya ka jing hikai ka ba sisa haka jing yat nanti ka jongi kum ge bangai saka bom cukut ka bo Blei Un na ka banta jongi haka jing yat nanti kum ge bangai ye kendo shibon haka jing em ka jongi kadon ko por ka bangi ye kendo ye ka jing sngau bha kadon ko por mi kendo ye ka jing sngau si kadon ko por mi kendo ye ka jing jong ka jing em kadon ko por ngi kendo ye ka jing sngau bha jong ka jing em haka preng ka bakum ka ni ko por ngakwa bani phai na kani ka tin ka jong blei ban ngam artha tin eiro bo Blei Un yo ban kyrkhu lang yingi ban ai ka jing hikai lang ba ka tin ka ba em ka jong o ba kani ka por ngakwa ban ye pule na ka tin ka jong blei na kani ka lanong jong ka kitab ki kam ki apostol na ka Dkhar ka ba arpho
hadu ka bar pulai ki kentien ki ba angkom ne teman ba ka sngi lom ne ki klur kim pau shu hangi bon sngi bat ka eryong ka bajur ka ban khia hangi ka jingkermen ban im ka ladu no baro Henry ondai kila long slam klem jingbam anda kumta upol haba ula yeng pedeng jongki ula ong goreng ba kala daya pi ban sha scoringa ban ommi no na kret ya ka ban yo kat kane ka jing men sao ba ka jing du mentaru nga kentu ya pi ba pin sngo sngan nama ha pedeng jongi kan om ja ka wei ka men sim ru Henry tang kane ka ling namar la yeng ha jan junga ha kane ka mit u angel u blei u jong u bangelong bat ya u ba nga shakri ro u blei nyo ban kyrkhu ya ka jing pule na kane ka tin ka jong blei na ka por ka bomantang bat ka benta ka banga kwa ban pen phai ka dei halo na kane ka tin ka jong blei ka lor ka long halor jong kane ka benta ka jing em ha pedang ki eryong ka jing em ha pedang ki eryong kidan sautli ki benta ki badai kham tam e ka be thu ingi ha ka jing dei shapang ka eryong ladingi pule na ka tin ka jong blei Naga gospel ka bagat kum Matthias kalanong ka basan ka Dkhar ka basaw pusan kay tu ingi kum ki briu ka em ha ka partay kata ka day ka balang natural bangin ye kendu yu usap ye kaler ong ka tin ka jong blay ye kendu law bahak law bapam ye kendu lut ikita baharo ong ka tin ka jong blay barkum juro laningi penya ka tin ka jong blay ha ka kitab ka jong ujona kalanong ka banang kong bat ka baar kay tu ingi ki don ke eryong ka bengi kendu ha ka jing em nagadao ka jing le hi ki jongi kata ka batai shai ka tin ka jong blay halor ka jing dei ba ka jing em ka jong jona kai thu shu ka tin ka jong blay sa ka wei ba jaj eryong ka bengi kendu ngi shem ka long ka dei ha ka gospel ka bagat kum o Matthias kalanong ka ba pra ka khot ka ba khat pra kai thu ingi ba u blay u pha yangi lang ba ki eryong ka bengi dei ban ye kendu ban ye shem Krang bu yok ban perang ya ka jingat ka jungi ka bengi don hau Jisu. Berkini ka benta na ka tin ka jong blai ka bangla pule na ka kitab ki kam ki apostol ka itu syapang ka wei par ka eryong berkata ka dei ka bangingi hap ngat bat yat dan tilang ba de na ka daw jong ka jingle jong ki wei. Habang nga ong gumta ka jingle jong ki wei ngitip bakadon teng teng ka por. Bawat ki kon ki ti ya kendo ya ki eryong jong ka jingem na ka daw bengi don iki kimi iki pa ki balang ki bamlong don jigi kli iki kon ki ti kadon ro kabi kendu iki jingem onda haba ki don ki rai ki babakla ki bad decision ki banglaban ang na ki bri ki badon hagabor ki bapet ki bakmi ka bangi hap penyait dan tilang ba ya ki eryong jong ka jingem ki don ro habengi don kini lam begin usar ki bam don ka jigi kli ka jingedai bat ka ei ka bamaki ki le kum kari ba ka jaj ben rio bat kum ki brio ngi kendu iki eryong jong ka jing em han raya kini ka por ka bamantang nga kwa ban wan ra i kini ka jing hikai ka ban pen phalang ya ka jingmut ka jing berkhat ka jungi ha ka jinget ka bengi don ha ka jing dai kham tam he bat ka eryong ka bengi kendu ka jing em lang ban ka tin ka jong blai ki don ki lightly ki benta ki bengi kwa ban wan ra ba kum no ka pelang ngi bai kendu iki eryong jong ka jing em Haga bala pensong no rim na ka nika tin ka jong blai ka bang liok ban pule haga nika khlemat ka bamanta ka benta ka banengkong ladingi pule nika tin ka jong blai ka pen kan mau na ka benta jongi haga ni ka lanong ka bar punyo ka khot ka ba khandai bat ka ba shipo ladingi pule ka ye thu ingi ka nika tin ka jong blai bagade ka jingkerki barbor ka ba pelong ye kini ki nong shongling kiba le lam yo pol ban mi na ka nika jaga na po kren ban le shapo rom ka daw baro ka dei na ka daw chong ka jingkerki ka tin ka jong blai ke thu ingi bala ong namar ba maki kila pelut por kham slam ka nika jaga hakat leng ha po kren na ka daw kila kwa ban mi no wa apostle Paul habajia ya ka bakum kata shua bagi dei ban mi ulai thu yaki ya ka ai ka jing snow ka badan ka donut ka mensem bari ka ai ka bo blai ukran haki ula ong yaki baro bagalong ka bombay ngi ban mi nang ne bangi i ka don ka jing ma na ka banta ka jing em ka jungi ka don ro ka jing du ka bakraw apostle Paul ubadai kum uway na preng
kinong ya yat lang hakatakaling namar baudai mau nak daw jung u bigidai ban le chapo rom kibubon hangta kim shimlas ngap ya ka jing ai jung mut ka jung u shimla don mano wa priang ya ka ei ka bamu u ong ba Ukran ngakwa ban ong hagani ka por ka bamata para bangai bi bat kilok baro ka bios ngau hagani ka khlimat ka bamata lang ban ka tin ka jong play ka jingger ki bon sen kam ju ngap ya ka jing ya ka ei ka baki wei ki ong nak ka banta jong ki wala de ka don ka jingma ka bangai ban yat dan ti lang ba kadai ka panpau ha ka jing dei bat ka ei ka bajia ha ka jing yat dan ti jong apostle ngin kan mauro bagani ka jingker ki barabor kapelong ini bangim priang ye jing ai jing mun bar kamlaru ban ya isya bar ka kwa ban le no ike baro na kata daw ke ai ka bajia na ka banta jongki khamtam na ka banta jong une jongki nong shongling ye thu ka tin ka jong play bagam shimla don basngam kila kwa ban mi no nang ta ba le se na preng jongki kinom ngap yu pol namar kinong le se u shifting ban lek sharom namar unhap ban sha ga jing bisar ba ga jing pensitom kim shom la dan basngam kilakwa ban lek kirki no nang ta ngakwa ban ong la dangi ngim ngap ya ka sur ka jong play ngi yat nan ti lang ba yaki eryong ka bingini kendo ka jing em ka jongi bar kata ka dei ka bajia na ka banta jong kini kinong yat leng para bangai bi bat kilok baro kajing kerki bon sen kawan ra kajing ke bobon chong kajing em kadon ka wei kajing chia ha ka ba ka wei ka kon samla ka bi ye ha ba kala sdang ye kajing long samla ka jong ka kala kwa ban shong kurem bat wei u kon samla ubadon ger nyeng ger nyot ka biitenat si ka de ye balada ki dakila pau bagam long ka bi ibit ye kata rena ka daw chong kajing so kerki ya do no bat kala kwa ban pen ko ngu ya ka badai ban kentiu kurim don buram muslim hadin kata namar ba ka jingker ki yo do no ka ei ka baji hapeng jongki kam slam kala poi pen ban ka jingi shong klan ngakwa banong bon sin ngi haba ngi kerki ngim apshu ka por ka jong blai ban duwai ngim kwa ban snap ye ka sur ka jong blai bon sin ki ban ra iki eryong jong ka jing em ka benta ka baar ka bangakwa ban keren ni ka por ka bamantan kiai ke bapelong ni ro bai kendo ke eryong jong ka jing em ha ka jing em ka jongi ka benta ka baar ye thu ka tin ka jong blai la dingi pule ha ka khot jong ka tin ka jong blai ka bakhat wei ka bakhat ar ka ye thu ingi ba ubadai ban in charge sha ka to ka leng udai urang ba shispa ye thu ka tin ka jong blai ba ka benta ka baar ka bapelong ni ban kendo ke eryong jong ka jing em ka long bangi sha yalam bakla ha bangi snap ye ka sur bat ka jing ai jing mut jong ki wei ha ka jaga bangin snap ye blai kad khot ka bakhat wei khat ar ke thu ingi borang ba shi spa ubari in charge ka ne ka ling shumla snap ye pol shumla snap ukwa ban mi kerki no nangta bat nangta ye thu ka tin ka jong blai ulak ham ko ngu ya ki maji ya umaji ubadai wei expert ubanya ye ka ne ka ling ubatip khamha ye ka jing yai nanti haduriao nang ta shu ye thok tin ka joblay u kham snap ru yu try jong ka ling u ba perkhat khamha ye ka business ka jong u badon ka chi khli ye ka ling ka jong u bat kham tam shu ong ka tin ka jong play la dingi pule ong bagi snap ye ka sor ka jong babon chu don ka jing ong ba ka sur ka jong babon ka dei ka sur ka jong play hanrei ka la balong ba ka sur ka jong babon kam dei ka sur ka jong play la danga ban phi ngim kloi ban snap ye ka ei ka bo play ong ha ka jing em ka jongi bar ka ta ka dei ka benta ka baar bar ka benta ka balai ha ka jing ye dei ka jongi bangi kendu ike eryong jong ka jing em ka dei ka tin ka jong play ka pen kan ma wingi ka dei bangi bon sin ngi sha yalam bakla ha ka jing ye shem jong ka jing em ka khot ka bakhat lai ke thu ingi te ha bakal nasyati kala be jem jai bagi da mut be kala yo ik ai ka bagi tmu kala ring angkor bar kala ya senda jong ka kret narod kai ka bapan kmen ni kini briu ka ba ya lan ti heduriau kadai ban yo i ka sngi ka ba shat phalang ya kala ka be jem jai bat myo i don jingma ai bat ki kwa nang ta ban sedang bale se kila mut ya ka jing ong ka jong upol bagam simla lang ka badai kila kwa ban mi no na ka ta ka jaka ngakwa ban ong ka ko por ka ba manta ki jing yo i ki jing i kilong bangim tip ike ai ka ban chi khmat jong ka jing ya nanti ka jing ka jongi la dengim snap ye ka sur ka jong play kala ban pelong yingi bawat kita ka bangyo i ngi bisar ka jing shem ka jing kendo
kila kita ban pelong ini ban syaelam bakla namar ngimtip ya ke ke bancia ke balasai banak tegadaw hari ke por ke bamantang ngakwa ben ya pai ya ke jing higai pat ke badon kam habai kendo iki eryong jong ke jing em ha ke jing em ke jongi kumno pat ngile ami kendo iki eryong jong ke jing em ke benta ke ngakwa ben ya pai ni ke tin ke jong blai ke reaction ke bengile kham tam habi kendo iki eryong jong ke jing em ke tin ke jong blai cái phân cân mau nhưงี้หากจะขดกับขัดสั้นหาดูกับขัดเยี่ยวนักนี่ก็จุฮิกันแล้วน้องก็ยังถูอย่างงี้บ่าฮาบ่าอย่างนี้กันดูอีกเอริยองจงก็จึงเอ็มหากจึงยัดลันตีกินนี่กินนึงยาจะดูเรียวกิเลกุมโนก็จึงเอ็มก็จุยก็ลองบางกิลักเล็ดเนาะเอกทองก็ตีนก็จุบเลยก็อ่องบางกิลามีนักเกรดบางกิได้บันไดชโรมหันไรอันนั้นบางกิเอริยองก็เลยกันดูหาดูเรียวกลับเป็นขี้พลาเอกก็ดูเรียวลักกิ้งอย่างกันนี่กันเลงละเป็นชัดเฉยบัดเฉยกิมลาชุบันยี่เล่กิมลาชุบันกิงยังกันกันเลงฮับกิมลาชุบันกิงยังกันกันเลงนักบันตาจงกีกิลาชุอีนอกุมโตกิลาดูนอเอกทองกิมติบชุบกิเดบันเลยชโนละเป็นชัดตัวอะไรกีฮับเร่งจงกันตากเอริยองนักว่าพนองกันตากได้กีรีแอคชั่นกับบังยี่เล่อันดาฮับกิกันดูอีกเอริยองจงกันจิงเอ็มนี่เคล็ดเวลกทองกับบังยี่เดบันยายยิมติบชุวัดกุมกิบังไงรุงิมติบชุบาร์กับบันตากับอาร์หากจิงได้กับจงีกระเรกชันกับบังยี่เล่หาบังยี่กันดูอีกเอริยองจงกันจิงเอ็มกับลองบังยี่เบรดเนาะยากิซองกับบังกันสายหากจิงเอ็มกับจงีกักเตียนกับจงเบลย์ละดังยี่ปุเล่หากขัดกับบักขัดพระบักขัดขันได้ละองนมาดได้กันดูอีกในเอริยองจงกันจิงเอ็มกี่กว่าบันเป็นสติงเนาะอีกในกันเลงกิชิมยกับจิงดอนกับจิงเอ็มกับจงกีกี่เวลาเป็นแคร์กับจิงเอ็มตีกันในกันดูเรียวเลสเซกิดอนกับบามกันดีเลสเซกิดอนกับจานกินเนมบัลเลนกี่ปุเล่ชุกักเตียนกับจงเบลย์ยทุ่งงี้บักกิดอนอุเกวบักกิลาเป็นแคร์รูบันดอนหากตะกันเลงรังกัดเลมบัดกีน้ำมันกินี่กี่บันเพียกับจิงได้หากตะกันเลงกับจิงกันดูจงกันในกันเอริยองขณะบันเป็นสติงยกากี่เล่กุมโนกี่ชิมเนาะอีกนี่กี่จิงดอนกี่จิงเอ็มกี่จงกีกี่เบรดเนาะชาดูเรียวงากว่าบันองkata kedai ki reaction ke jungi ngi klet no ha ke jing yat nanti wat iki song ke bagan sai jong ke jing em ha ngi kendu ye ki eryong jong ke jing em ba le se ki song ke bagan sai ha ke jing yat nanti ke jungi saka thong ka bo blei pun kret na ka banta jungi ha bi kendu iki eryong ngi klet no wat iki jing pen em ke jing suspa ka bo blei la ai ba teng teng ni pai din no wat ngi bret no ka bokom kata ngakwa ban ong ka tin ka chok blei ka ai ka jing hikai na ka banta jungi ba kum ki briu pe kendu iki eryong jong ke jing em ki klet no iki song ke bagan sai bat ka benta ka balai ka bangai kwa ban pe ka ei ka bangile mi kendu iki eryong jong ke jing em ka reaction ka balai ka bangile ka long ka tin ka chok blei ka khot ka bar phau ka pan kan mau yang ni ba ngi do no ya ka jing kermen ka benta ka ba khadu ka dai bangi do no ya ka jing kermen ka jing le jong ki nong king leng ka long ka balong natural ha ka jing em ka jungi kum ki bangai bat kum ki breu habi kendu iki eryong jong ka jing em ka tas jungi kum ki kristan ka long ba kum no ngi handle ya le de hap reng jungi eryong jong ka jing em ka long ka basuk ban em bat ban ong bangi long ki kristan ba kum ki khon ki jong blai habom don ka no no ka jing ngi sngo ba ka long ka basuk hanrei ngakwa ban ong ka ka por ka ba manta kalong ka badon kam na kabanta jungi bangin sngo tho kum no ngi handle yaki problem ke mi syam ni kedua ka jing em ka jungi hapring ki eryong ke babe bar kata ka panpau ya ka jing ka bangidon hau jisu balong nong penem suspa habang ong bala du ka jing kermen ka bamut ka tayu isa tangga jing yam na preng jong kini ki nong shongling kim don shu ka jing kermen ka bamut kata kai thu ka tin ka jong blai ba ka jing kermen ka jungi ban em ka la du ka bamut kata dai satangga jing yam han raya preng ka bakum kata ka jing chia kadon ka jing hikai na ka tin ka jong blai ka ba ai ka jing hikai na ka banta jungi pra bangai bi ngi em ha preng ka bakum ka ni ka por ka ba manta ka jing yat nanti ke eryong ka bi kendo ban yesem ngimtip lano kin kot kini ki ai baro ngimtip kumno bangi dei ban le kidon ki jing kendo ka jing sem ka jing em ka jungi ke ba pendu wat ka jing kermen rei ka ai ka jing hikai ni ka tin ka jong blai sai ki lai te lipat ki benta bar kita ki dei kumno pol ule ha preng kita ka jing kendo ka jing sem ka tin ka jong blai ka balan ningi pule ye thu ingi ka khot ka ar pulai ba ar pusau
kaba u apostol Paul uba mo utip budai ban le chero ban sya bishar ban yang hapdeng jong kaiser hang te hapo rom re hapdeng ka bekom kata kala dei u jing sya bon kemen bon light nya kata ka jing sya bishar ka jing sya pan sitom re ka ei ka bajian ka benta jong apostol Paul hapdeng ka bekom kata ka jing chia baro ke la do ka jing kermen re ya thu ka tin ka jong blai ka khat arplai bar susau ong ka tin ka jong blai upo dang sngau thu ya ka jing don kat ka jong blai hapdeng ka bagat kata ka jing chia baro na pdeng jongki wat ka jing em ya la dero ke la do ka jing kermen hari apostol Paul dang sngau thu ya ka jing don kat ka jong blai ya thu ka tin ka jong blai dang ipule hagin di khat ke bang ong ka khat arplai bar arpusau upol udang yo sngau ya ka sor ka jong blai kanega penpau bakam per kanu ki eryong ga bingi sha ban gi be ga jing em ga jungi ke bingi yat lang tilang ba ke ban buri no engi naka khmar ka jong blai ni don you blai uba hapadeng ga bukum kata u blai uba ngaban ma phi bingi shakri bangilong kum khon ga jong u udang bat udang don kat na ka benta jong ba jong phi kan mau ekikular ki jong chiso ha shwa bon kiu no na beneng ban kiu no na ka parthai ban le chbeneng Nongkren ni kan tian wang hakmi kalon kat bat phela ka si hadu boy no ka parthai ka jing don kat ka jong blai kam dei ka jing du no ye ke eryong begini kenu ka jing em ka jing don kat ka jong blai kalong ka badan kam na ka benta jungi bingin snau tho bawat hapreng jungi eryong jong ka jing em ni so tho bakakti ka jong blai kam shamli no yangi bar kata gade ka ba penken mau na ka benta jungi kum ke bengen ka ba apostol Paul udang snau tho ya ka jing don kat ka jong blai bar ka benta ka ba ar ka ba penken mau yangi ya ka jing hikai ka ba khrau hapreng jungi eryong jong ka jing em ka ei ka ba penlong yu apostol Paul pat ba hapreng ka ba kum kata udang snau tho ka ei ka ba udai ban le hapreng jongki babon mo udang sauto ko mo briu jong blai u babu ya ka jingai ba ka jing shakri ho blai ka benta ka ba har ka dei u sngo tho re ka jing thmu ko jong blai ka khot ka ba ar phusau ke thu na ka benta jongi u pol ong wat shifting na ka benta jongi wei pan ong to wat shifting ka dei wong ka dei na ka benta jongi ba me dei ya ka ta ba men yang ka mat jong kaisar Paul ong ka tin ka jong blai wangel jong blai wan pau ka mat jong u wong kane ka jing thmu ka jome me dei ban le chapo rom tam kut no ang ne ka jing thmu ka junga ka dei ba men yeng ka ma jong kaisar kata ka dei ka ba nom kut ya me tang ka ne ka jaka ba preng jong ri ke eryong me dei ban poi sha ka thong me dei ban poi sha ka jing thmu ka ba don na ka ban ta jong me nga kwa ban ong ha de ka por ban ka khlim hat ka ba mata anam don ka nu ka jing ka bala ban pen kelai ka jing thmu ka jong blai ka jing em ka jongi la da nga ban phi ni kan la dangap ang hingi priang ban ngim kan tait no e kata anam don ro mano bala ban change kan ya ka plan ka job lay de sa tang mga ban phi kata bo da preng jung eryong ba hi ong tra nga don hananga don kam ya ka jingrap ka jome pra bangai bi ha preng ka bekum kane ngim tip ka e ka jithmu ka bo blay udon rengi tip tang ye ka ne ka wei bo blay jong ba jong phi un yalam bangin poi sha ka thong bat ka benta ka ba khadu ka bangakwa ban pen ka mau ne ka tin ka job lay các tin ka jong blai ka khot ka bar phusan ha preng jong ka ne ka eryong jong ka jing em wa apostol Paul ka ei ka bu le u la thu ka tin ka jong blai u dang sngo thu ya ka jing kular ka jong blai u tip ya ka kular ka jong blai ban ka kular ka jong blai kam chu fi la no ro ban ka ta u Paul don jing artin ya ka ne ka kular ka jong blai ban ka ta ka kular ka jong blai ka long baka weiru ka man sim ka nom yap no le se ka ne ka ling ka la ban pat no Henry ka tin ka job lay ka pen kan mau na ka daw bagene ki arspa nyo po Henry ngut ki man sim ka bakodor ka bi yat lan tirang kat bo Paul ki poi shagathang kem shum la don iwe ro na paneng jong ki bayam ban nga sngew ngu yu blay ban haban pen kut no ka pen kan mau yanga sha phang we no thau Jingrwai u bakraw hagi spa snam ki bakham man shwa ka ba ka kerteng ka chung u ka dei u carter ubala thau ya ka weni ka Jingrwai ka ba paunam shiga dei he ka bingi chu sngo tanat ban rwai but ka kerteng ka chunga kalong standing on the promises of God une uno thau ka ne ka Jingrwai udei we na preng kinu thau Jingrwai ki ba khrau ubalang lo nong trei jong ka balang Methodist hagi por ka ba mu udang kham khana samla haga por ka ba mu la lek ban pule ka medical
Bad hata ka por ka bamu dola dep ye ka jingpule. Kai ka bajiau dap udon karta ka balai posam karta uyo ewe ka jingpang. Ba ka jingpang ka ba ula yo haga jing im ka jung u. Ka bola persang ye kata ban wat dawai ka jingrap nang nagibubon ke doktor. Sumla don ba ai jingkermen na ka banta jung u. Ka jing im na ka banta jung u kala do jingkermen. Bad na ka wei ka jaga sa ka wei pat bad sumla don manu ba ai jingkermen. Bad haga wei ka por. Kat ba udang syang. O good jing mat egane gawai ba un shani abet haki gular ke jong play but they happening ka bukum ka taha bo try bo pulut por yala de u thoru ya kana ke Jingrwai ka bo shimiu klam u briu badan ka jing kyrpang u shimiu klam ber ke kot sada ban tho ini ya kana ke Jingrwai ka bakrau standing on the promises of God. Badai ka taha ka bulu thok kala long ka Jingrwai ka bakrau shi ka de ba hadin bo la dep thau ta ka Jingrwai muslim hadin katu ka ne por shisha u Blei ula le pelaban pen kiayu badai ka taha ka bulu IT sndon yala de bon IT ban trei purai ka kam ka jong Blei bad hadin jo ka ta ka jingpang ula im sa ya thok ka tin ka jong Blei ula im sa kum la saup ka nai tuli gisnam ya ka ban sakri hun yo Blei ngakwa ban ong ka ne ka por ka ne ka khlemat ka bamta prabangai be compare happening kini ki Jingiaseng ke bangi Shem ngi kendo hagana ka porthai ngimtip ka e ka ban jah ka jingim ka jungi ngide ban hang ban sane aki kular ke bas kem ka jong Blei bo Blei unom ina na ka banta junga ba jong pi u Blei un yo ban kyrkhu na ka banta jungi kom upai lang jong trai bar ki bi osgo ka ni ka tin ka jong Blei ngin pan gantang yel de ngin shania el de ki ti ka jong Blei happening kini ki er yong ka bi Shem ni kendo tibo Blei banga ban pi bangi sakri udang dai u Blei ubala ekata ban rap inga ba de pi hapring ki jingdon kam jongga jingem u Blei un yo ban kyrkhu na ka banta ka buram ka jong Jisu amen. Pada ka bawai no jong jing sakring ka jing me ngi ka por ka bamanta to da ai ka jing e ka jong Jisu Kristus bo trai ka jing in ba ka jong Blei pa na bom jukut rengkar ka jing slap bahon da krem ba pansai bo ron sim ko to ai begin ki lahi we ka lorang ka ban ki prawi ki be ye ka log yeng dosan lorang ka ban ki tu ba snap sa skor ka tin ka ba im ka jong me ka lorang ka kham tam ki to bi kan do be sham ki er yong jong ka jing im ka jong ki ka lorang ka kham tam ma trai bi ya ki ba sakri ki ba pendan buran ka kertang ka jong me ke badan hang ne ba ka leng so dong so talak ro jong ka swaga kan do na do mata ba suri ka bom jukut ro amen.